Kajingdan jangki khana ki bayap ler hakapor ba ap banthoi ke examen Common University Entrance Test CUET hakaskol ba North Eastern Hill University dakan National Testing Agency NTA kalau penlongi ki kimi ki pa ban pendam jor ya karu kam bambyang hakaru kom penyaj kat kom kajing tip ke baladan naki prahajar sanspa lai pusan ngot ki khana ki banya khon ya ka examen haki khat art ligi center hakanong ba shlong hani hu ki dan hadu lai hajar tam ki khana ba kajing khon examen kini ki khana mentau snam kedai haka hybrid mode kata ki computer based test but offline examination ka basu tho dau khulam bat ka kot sada Hadu kapor san baje janmiet jong ka khat san tere ku jemmang arja arpusau ka jing tho examen hanihu hapo ka jalami laya ka balabu por lai baje kam syam patlong kumta ki babun ki kimi ki pa ki la kren benniau bat ban kentu ya ka sarkar baka dei ban perkhat arsin namar ka ne ka wan ra jing e ka bakrai ki samla pule haba penyat ya ka ne ka examen ka balong don kam shisha ya ki khna pule ki bakwa ban lek pule kham sajrang jong ki kerdan pule Tang ka we ka banga UI ka por bangawan ka dei ka jingjur slap ki bapli gila be kapor ko obiang dala poy hang ni jaka pakalirum dan kumnela syukut ka blok ki khon jongi balale la bo jing e jur slam la ya jilot ko wan nda ke layo benrung hadu mentaruk imat kim padyo e ka ya ka question answer bantha paper kan imat pat ready hadu mentaru ya kini ki exam paper bantha padyo tho hadu mentah cegani kala bu jing e shisha Haja day bakan ka CET kan imat kan ka CET matau snam kidang ye pelet nengkong kimpat la hiban organize ka terkom ko bedai naga benta ka jimbet kimbiang nrenga kum we ni ki parents jong ki khna bo ban thai exam ni ngam kwa phi ban don kan ka CET da long ka bala ku megalai joki tada don kidai ban organize bah ka terkom ko bedai la hang no bedai ban tho kidai ban bo ki sentar ko bon banom panik kini ki khon kikti bagi parents ro wan tha exam tegani pe hadu menta bon ki student kim yo ban wan tha exam bon kim tip ru kum no ban apply ban tha ga CET kam dan ka organize ko biang na kaleng government ka we ki jing i jonga ka long kani ka jing pen mi ya ga result ka result jong ki class 12 science lepen mi lupa commerce lepen mi lupa kat bagi CET hak dan hadin Aisyah kat kum ka jing so tho jonga la dei ban yale swai ga CET sa penmi kini ga result mentala penmi syai ga result ki khon ki ti jungi lewat admission dalau lewat admission kala bu iki jing e nomor bahap ki le online la le online ki ong ba hap pendep syai ka CET tegane sya kala bu jing e kala pen kelumar ya ki khon wat yang ki paru ban yo admission mentala penle ga CET menta hadin balami ga result dari jia bu top 10 un feel hang ni un yo na men kelas di ladai ban perkhat bah government haba ka penbaik bandan ke CET apa ka state ke jumi lom kumta kan bu jing ela shalesi kan sadon kita ki bangradu meningi ekran kan sadon kita ki drop out student class 5 class 6 bom yolat penjadi school ki drop out menta pada tang na kadau ki CET bon ki ban sa drop out ki college level si drop begini ki jing ki bang UI ki ban sami la shalesi hagari ke jungi lada ka sarkar kam ma bu baik berhenti hagi jadai bagi CET nang ne syakmat kene imat kesin benang kong ma organize dengan CET ke galadon syak jing ek bu khau bagi jing thot shisha adu menta ki khna ki pat yo tho nadu lai bechi adu menta te kene kalong jing ek khau na kaliang chungar ngatang tahi nomor ba imat kene gadi kesin benang kong deh ka ba pelong ni slo te kum bakalong mutasi te ka ba la bun bala penduk mensiam yaki kena ki bawan bentuk ikan exam te lesi ke ban ya ja ki bum yo tho min ongum nom te ka cikerpat te tip ka ban la ne am ban pen kala biang rom tip syu ikin ni kata te tang tahi Habalaj ban lum kubon nak kabala la ban sngap ya ka sur ki kimi ki pa la la ban smotu baka jing bakla ka don na ka jing bam don ka jing shampang haki ba penyat ban weu no hikai ka skol ba ni hu u professor Lakon Kemaru ulam mi syekmat ban kran Kini ka siya kadai ka jing ja ka wangi susi nomor
ka exam ka badiban sedang live jil ese kan sedang mentah sampai sunshine te dang don sakoi ka exam ka badiban sedang riu biji ngimtip kan biji kan sedang kane ka jingja ka ja nomor ba kamdon ka jingpan khre na leng ka nehu hoi NTA ese kala su pasat be chaka nehu are ka nehu ru shwaban pdiang kalan pan khre nomor kamdon ka jingpan khre hamadat tamur kim itu ithau kumnun panya jakne exam nomor lese kila bakla ban IT yakini kino hikai ki badang thmai kim pat suthu kumnon panya ikne exam nomor hapon ni hungi ajule ki UPSC exam ki bala bon jajang ne hare ye kita ki no hikai lani ki bala don experience ki klamya pasat jimod klamya khot mania don lang ki IT mani kini ki no hikai ki badang shuwan nang ganon ribna ro le se padon hapo kan nihu ila IT ban panya jakne ka kam hang atrai kade ba kim shamphang kumnon panya jakne ka kam nomor kane de ka kam ka ba hya don kam ka jikpan khre nomor marsen yo hi kan nihu jisa kan nihu kalaban pan ki bor pulit se kim ki traffic ki kali fi kim ki bor pulit man panya kumno ki khna ki kumno pin shna ki kerja barakit mo kumo ki ong ya te di si kumno kin rong kumno kin mi shano pin shong ki kimi pa shano pin shong ki khna nomor mentaman phiwan kumni phidang i ga ibiang manile hangni kalalong palan kayo bayat nyan ugro tang men poi hang ta khmat ban UI ki roll number joki kajing bakla na kale ka committee ba penya jisa ki laban bon chaka kanya kane kamde ban bo tang si chaka re lada ban su sambet yini ki sitting arrangement mo gini ki allotment bagi ai namar hak tu ko porle nang job house lab tamu ki khna kim tip namar hapo admit card ki la tho cluster building hangni don cluster building artli kane de cluster classroom jong ki arts chatai sileng jong ka library don ka cluster classroom jong ki science hare hapo admit card na po ka bawan na ka NTA kim tho shai bapli khna ki balui ki wan hangne nang ta ki labba ka center jong ki kam don hangi to hala bai di bakata to tu ladi ban bu di kenja PE system lene ban announce kita ki ron lemboh doang takin song hang ni kita kan ngai fika jing pen kre ka badang telat mata si dang dei ka sin ka baningkong nganget skemba register usong apa ngathrai video persang bania kran iki imut kumno ban le lasa nomor saus ni ka long exam de kini ki jo ki jaka ka cluster classroom arts science bat ka kiwi jong ngathrai don kam ba kini apan bench renti bania su khantam kini ki ba ki kimi ki pawan ki thain nong kedong ki khna jungi le bawan morwei ro don ki balui bam tem ngi laya persangkat bala banyara ki hanre babun hi bapli dang ya long lembir ne pon ni hu namar umdon ba batai umdon ban kedo se kata ka science building se kata ka arts building se kata ka kiwi namar umdon ka pi ko ba fiang umdon ka pi system umdon ke ge ro ka jik pun khre namar ka pan pau bangi ngisu le ran mangi de no hikai jong ne ka school ba jongi ngisngo le ran hanre ka dei bangi hap kubur ba ngi kum kan ni hu nga thai ya baklah ni undi ben pediang kumne klam da dong jing per khre na kalian ka university ngatai registrar de ban jubab ya pi ngakum ki media phir ban bu ka jing kle ba hawa phila pediang bele umdon kata ka jing pen khre bele khampan jing erap namar ka phi ka sarkar jong ka jalla ka shu pasat be chakan ni ho hare kan ni hu la da kamla kala de benong em ngim tre ben le namar ngim la hare ki pediang ben tang bala ai na ka sarkar jalla jongi hare ka pen pau ba la phila pediang ta de ben pan ki bor pahara ki bor ki traffic nang ta ki PS tengila ban ong niru nomor kadau ba ngai ibek sidon gi wiru hani po ni hu khamtam la teng student teng gi noi kai hatu kala ban din na kadau bamje bamdon ka jitelang hapeng ki bot penya jong kan hu em ka shok nomor vi kan ni ka jing penya jong kan ni hu le la penya ju bre ba le si yaladir shamphang nang ta da don kono ka jing ka jing elang le ne kono ka program kum kini ki jai ke bahe ki bo be ki bre jong ki bam su thu kumnon penya ka kam kini ki bre na ma ki di pathuma ki mi thu ki ni ki bre ki barem bakin panjing erap na ki bakin namang lagi panjing erap ngathai no hikai ni hu ki kloi ha bani erap namar kumangala de pong la bun bun snem hangning la ju punong ki exam ba pher kila de ki bala experience ba hanrei ngapet kai hakini ki committee ba dan mata de be tang ini ki bre thuma bam su thu sa kumnon penya ka ne ka kam de takadaw kami ka jing hurura mga sosan khna namar kane de ka exam kane kam de ka festival ba pia rung bai kumarung ki masi hare ki khna ki la de wan pen la de pen khre bai ka exam hare tang ba huri urang ne ngatrai bon ki la ya klet lut ki bala ne pule nganget skemba haba ki la ya rung hapo kamra le se ki la don 30 minute ban shong ban perkhat
kumno ki bania kan mau ya kata ka baki la pen khre don bok ngamte utrai no jrong To nganungkan ye pi kum no hike ngan pi kum pa tu pi kum pa pi di mana pan na ka anti le na kan kan yu penlong biang re exam na kan tam isu tu mta bun nong nong ngatai bun lai phet ru ngatai num yo la me to exam hatu kum pi kum ke ku pa hatu pin di mana men kan ni badun penlong biang kan exam kene jisha de deba prakhat bhang athai ki don ki seng bhalang ru ki balawan hang ni athai da don kam ha bania private leben dawa be ba ya kane ka exam ki de cancel be to ki lawan la lebe exam hanre namar la bun ki jing hori fra namar pi ka jingmut jongi perlong ya kane exam kan fail lada kini ki khata nong kondong kim yo ban tho kane exam namar let's say kato kan ningun nangi ki ba ithu itha hang ne ngila ya perlong i khon ki ti jong ya ka chaka ba biang hre ba pun balang hi kim sutu sutha ngathai de ka ki seng balang ki de ban dawa be ban cancel sen ne kane exam kin how news nem let's say ki la ban le ben kumbarim shim be da ka marks bakila de score lada ki kalong ya kane exam shim do kum ka bangi ya practice mo kuma ya practice ka kum ba shu ya persang ban le sen hare let's say la shim snem dawan la ya pen khre ba hare dapet kane ga jing huri hura ithu hi ba ki khna bon nagi ki khna jungi kinum la ban le bhai kane exam nawar ka don ka negative marking ro tamula da pi bakla ban je di ki jing ki jawab jong piru pi sa khatem abot ladam don le kata ka jing pen khre ka biang porbar rung ro su thangyan bal porba wat dige kamera ki khna ba pli ke badang lui ke badang shudep ya ka class 12 exam nga try kat nungo de kin ya la ban kan mau ke ekila de pule ya ka subject jong ki mata sni to le se ka de ka english ne ka paper hanre south li ki exam gi don hang ni diki hajar ngon don gi na kumno kat ka university ni kham don kata ka jing pen khre ba klem panjing erap na ka bor sarkar ba ayangi ka jing erap bangin penyat phai ka ne ka exam hare pen iba kat telat pelat ka jing pen khre jongi ngatai da de ka por bangin ya dawa ba ban cancel sendanya ka exam takalong number kumne tingi nga iteng bale se ki khna jungi bon ki nung pas ki exam kham tam ki bawan ki thain nong pendong ki bawan mamare moroi hangni bon na ki le se kin sam jing e ban kan ma biang ki e ki la de pen khre na banta ka exam mata singi de tangawai le se salait li ki exam ka dang don hakini ki lait li ki chaka hapo nihu ngam te kumno ka bor jong ka nihu kan penyat moroi kenum la nama filai i ka exam ka de sedang lai biji menta san siteng san arpho kinang ya sedang sakawai ka exam ka dang don ngam te ka no biji ki lawan sedang hakane kasngi palat hnrungot ki khna ki la don ki bakalon na ka jingyap ler bat ya kane la pentep da ki mi ki pa jong ki khna ka baki don ru ki ble thu baki don ki bawan na jingai khlam yo ban tho examen ki la hap pan lek phai no lek manga badi ni ba lek bu bam don bahayeng don tamarwe ni lek bu na stai wan ga ambulan ni ongi tu security pa ambulan ni lek bu stai sa klinik jong ga ni hubi kanungut kidan ni ta lek bu tang tai we kita gi we ta gi badon bahayeng ni tai we don bahayeng ni rap ya lek bu stai di kumar kan ga pemrung ro don do lain bisu ya nyom bet tu i tikenah kita kom pendiat ro ya pil sarkar bahkan dek daga ba dek kan kom le ban penbej iki kena mau gitu badai hang tu badai dala ya yang lain kena ro ang tai gila ang pat kini mdai hang ni hablet chakatai ga way building kini mdai hang ni hablet chakatai way building de kumar em kena la jan dek ko pot ko ini kerpat sarkar bahkan pendiang penbej haya ga kom ya le exam kena haga jing shisha kila de ban phia kat nei jing bun ju ki khna de kila de ban phia ke nya ka por mo lane kila de ban ai no da ka de advice bro te ha ka jing bun palat ju ki khna ma bi chimenta ha ka ju ka por te bi te la isne la don ki be ya player bro ki khna me la kit da ka umbalan bro adu sa puat bi kidan ki bla euro hoi la kit da ka ngate ngasu apel ya ka sarkar bahkan Shua bahkan penkre ya kayak kumkan ya exam kila di ban penbiang pakai te kila di ban bun ki sentar ke ndai ban penlong tang kaju di na uslap hining kong hi bala lai huri hural kani baile exam de adin ka to ikin knaru lai lamber be pe te roll number te kimya lai khangnya tamo hangni jakan kile shui lamber hang tu ni to kada sedang la pending ni एक बार हम लोग 11:30 बजे से इधर खड़ा है स्टूडेंट गया 1 बजे अभी तो हम लोग का क्वेश्चन पेपर नहीं मिला है
उन लोग को पूछने से बोल रहे हैं साइबर डाउन है, ये है, वे है। उधर में बच्चा लोग पेट में भूखा है, बारिश में भीज के स्टूडेंट लोग गया है। हम लोग इधर में पेरेंट्स लोग इतना टाइम से खड़ा हुआ है, नो रेस्पॉन्स। अब कितना टाइम इधर में आया था? 11:30 बजे आया नेहू में, 1 बजे घुसा है उन लोग स्टूडेंट लोग, अभी तो इधर में खड़ा हुआ है। Habatin, pej bahagi kisab, kasab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kasab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.